Ki Nongtray Asha Kibadon Hapo Kesatri Jangka Meghalaya Asha Workers Union Hakala Sngi Blai La Aipor Eksorkar Nyau Sngi Ban Punur Longi Ki Jingdawa Jungki Lem Kumta Kinmi Pajba Ban Penlong Da Kajing Yaki Habakren Sikilat Batai Kubor Ka Presiden Jangka Mawu Ka Kong John Mersing Kalaong Baka Union Nakapor Syakapor Kalapan Sngau Syakatanat Ka Koit Kakya Ban kentiu ke jing siu ke jengki buat ban ai ke jing sumar ke ba amdan kam siu pisa ya ke Nongtray Asha hapo ke skim MHIS Henry haduk menta ke sorkar kampat shim kano ke senjam ban pun urlong ya ke ni ke jing dawa jeng ke Nongtray Asha ke kong jun kalayatu ban nakapor syakapor ke Nongtray Asha kelapan sngau syakatanat ke koi kakia bakum ke Nongtray kimla im Bantrai tang dak jing siu ka ba arajar tengka namar kini kebu jing ye ka Asha ban pendak penbiang yak jing don kam ka yeng kesam syuk kala perabro dak ka ong war la kini kidai ki jing dawa bala slembha hanrai hadu menta ke menteri ketenat ka koi ka kya kampat la ban pentikna ba ketenat kala ne em ban kentiu ya ka bainong ki Asha ka kong mersinggal ongro bak union kadawa badai bentau ya ke grievances committee man kmi habai de berkijing sya wengkam ni sya pengeria ki Nongtray Asha penban haduk mentaru kenat ke koi kia kampat shim kano ke sin jam bentau ya ke grievances committee kani keju i kepor kum kan advisor jong Meghalaya Asha Workers Union kejing temu jong itu union mentas ni ya ka ba mai labu ya ka appointment namar ba hadian jong ka second meeting ke bangin niwan ha ka 10 Julai ka first meeting ka deh ka 2 Jun ka second meeting ki deh ka 10 jong Julai hadian jong ka 10 ki jang ong yang ni ba sawan hadian sposi kumbai la patai presiden minta Henry kata kala poi di minta ikan laban bu ikan laban kon Henry la kata ibu ikani ka appointment ila persang men bu appointment sa elektrik na ka elektrik jong mentau nahi pun kendria na ka khatsau tanya keren di poin na sa ka elektrik menta kat ndru trik du ha kalai trik di cancel be ha ka artrik men mi ki Asha ki bawana jangai ki lawan chani ki Asha ki bedi dukhat na sport joana nong stoin ki layawan ti menta ka sngi ru keju klem de informing i priol shwa jong ka sngi ti klem pentip yang ni bangin nemuan na bi imtan shu apa bi imla bandan ha kene ka hang ni po sekretariat kani gedi gawan ra jinge shu iki Asha ki bawana jangai to ha bai de bakata ni suthu de si kedan ka jing bombiang jing nong brio hande kedan kami i bi la pentip yang ni to hakabai dai bakani kejungan jong idu kadai kementa ka bangi kwa palat ya ka jing tho ka mama i ila ban pen ulong ni em lada phimla ru ong badak tim ka basai len ada ka jing tho ba phimla ban pen ulong ini ki mat jing dawa balada phila ru ai badak ka notification ka bangi la pat ai kata kenja bangi kenang baki Asha kinla ban de kilit kia hospital man ki phone ba yangi man ka por kong la penong ni em ka tu ka mat jing dawa ni madam minister ni health minister bi la ong yangi ban ai 90 to 80% ru hadu kat menta ki Asha ki keep calling la ni ki phone be yang ni bangin ne kumdu kata ka di benta ka jong kinong ki Asha ki ju call yang ni tingi kwa ban perlong roh ni kata kalong be madam ru di ban ano dapat kenca jing thok bangin nyok menta ka juba Henry menta ka sniru ka poi pulom no yang ni ni Henry ka ai ka bangila ya kan nang ni kan ka jing dan nang ka union ni bar ka jing call lang bati executive members akan ni ka ju ka por ni kwa be ban a betaka deadline be madam jongi ba ni kwa ekani ke notification ha po stayo dinam up shoy kata kalai potri kuli ai jimot ne limba ka phone la ya keren la ong so sorry kata ti bi ong bangadan kam keti sega asya po dali kuno tangba ni kwa be ban ada deadline po stayo di ban ana ku juba ti hakabai dai bakata tela dai imla po stayo ti juba be kenjan notification nam kati Asha nam ta ga chayas ti kata ka dai ngan sanang ya cukman ladang ya keren in general nak ta HI/PM kumak ka beningkong iong kemni baro kinong song jong ke Meghalaya kila ban keliem ya ka MHIS kat ba buon ki sni ki bangin niya lenti menta kolong teng wa di kinong song kimla ban keliem namar bablai ba ka MHIS hi haki MHIS center kim don ki operator ki babiang kinong song kilet si jaka tu jaka kimla mendai tang ki Asharu kim don bre ki ba operate ya ka MHIS kena kata kadau na ka MHIS department ka ben chum khia ka ni kum tu ne madam ni ben keren bahai ka ni ha bai dai ka MHIS ni iba kinong song ki babuon ki bamyo namar baka jing dawa kolong baik banam ta ki Asha ngi kwa bi in consider namar ki dei kita ki health worker ki bayrat e ka kwat ka khia ndai ban omon penihap lang ki Asha ba kita ki nong ki ba song bro ma namar iong ba bro ki dei song ki la ban kliem
kilaban kam kenti ya kam MHIS henry ngai babon sen kilong song babon ki bom yo hi kani benta handa ka bayde baki Asha ka second meeting di ong hi ong ba ki Asha ngan persang ge kinam la ban I free ke malong president mene ngan ano 80 to 90% la da ka dai shubo mentang de ki Asha ki thia pas ka de silak te kan si na MHIS kuma pra wajar at least ka long 80 to 90% at least kala dai ke best pelat am taki Asha ru ti kata at least in I no consider but kan notification ban I na taki Asha kitang kini kitil ya kinu try agan wadi ki budget rate kat patpi nakalang ju minister larai ban kintiu no ekotulop ke jongki ke ga jing so jongki kajing sngo jongki Asha te ngan ong epi kajing sngo breu namar kajing try hi kaju ba lem da ya pe in fact ki anggan wadi lele tingam ong ba ka khia ngamong ba casting ru rima kiru keju kajing try rada kilit thau ki Asha ki anggan wadi ki thau in fact ki anggan wi ki ladan segi helpa banera beking ki Asha ki haban ne hi ne tongim ong ki kata kajing yo kadai hok ki gede banyo ki Asha gede banyo ki anggan wadi gede banyo ne na kajing sngo jong ki Asha hiru ngomongan ong epi kajing sngo bre te don hi kajing bisne mi try keju ke kambalai kitu ki lala mat penhet double kada ki Asha pada tang itu ar hajari tunat ki insentif ni ki anggan bedir ki yo ki Asha ru nganong pi kata kadek bamlong fix kan dia nak kata ong pi ni kimit enti ba da ka jinglong minister ini iri kan thai badi ko madam ampri midang perkhat ba insu thu e ka jing khia jong ki kan thai handai hadu mentangin pad yo i ke nyang kata rai la da ila ne mla ban penkil dan ben enhance ka jing yo jong ki Asha ru namang ladap ong tempat ajubab yang ni yung ngan sa syong ngan sa examine shwa ha ka first meeting mengyakran ni yung yang sa syong ngan sa examine shwa kani wada ngala ni amat penkiu ben enhance kani ka jingyo jengki ti hadukat menta kala poi adnalai benar jeng chu iklam ai kani jubab wada ila ni imla kan ada imla ti nong nak basya imla bala dai be ila na ano kan no kan notification ka babyang ni kana magilong satisfied kan ki Asha to nakaliang cho kami Meghalaya Asha Workers Union hi hadin ke jing yabu appointment badi madam ampering slindo ibade health minister jong kami Meghalaya State ila ayangi ya katarik hadin jong tarik jong Oktober kepada mentagasi hakapor arbaje banyin don appointment badi mereka ke basungsi dani la poi shlepat ngila bai madam ikamlon hapo office ke bama i dai banmam hadin bangila ayo ban phone i ong baki don ki kam ki bama i haban le chedali tana kaliang cho ke Meghalaya Asha Workers Union hi haji shisha ni sro ban ong ba ila dai ban pentip ingi sisi arsi shwa kani kasni ke ba ma i imla bane don rengkat ban ni ti kejingwan jongi hangne ban taga sniru kam dai ka ngidon shibun ki mat jing dawa ki bana kaliang jong ki Asha ki bangi ko abangin bu la ne banwan ra pedeng jong ibat kani kam dai hi kamat jing dawa ka badang thamai kala dai kamat jing dawa ka bala kham slam ha ka bani la ayo bani kendu bat ila artli ki meeting te bat kita ki mat jing dawa jongi kilong ka baneng kong kalong ban pen kiu ya ka jing siu jong ki Asha kat kum ka dor ka baya dai bat keju ka ban menta namar kum bangi ya kran da keju ka por ki ju ya kran ni kini ki benta ban ong ba ki Asha ki nomla shu ban trai ya ine jing siu batang ar hajar tilka tengi la persang ban ya keren bat i ha kacing ya kendu ke baneng kong bat kum juru kacing ya kendu ba ar nrai na kaliang jong i klem ai ya kejubab ba i la ne em ban pen kiu ya kacing siu jong ki Asha nrai ha kacing ya kendu ke baneng kong i ong pat sawan hadin jong ki sipau sngi bangi se keren ya kani ke benta bat kum juru ha ke meeting ke ba ar ke bangi yo ban syong bat i bangi la keren ya kani keju ke mat jing dawa la ong beang ini banwan hadin jong ki sipau sngi ban ya keren ya kani ke phang te menta ngatrai kala ladangam bakala kala apoi sikilai benai sau benai kam dei su ki sipau sngi kumbangi ni la kumbama i la bu por ni dia ka point number 2 kabangi ni keren nak banta ke cing saweng jong ki Asha nak ka por ke cing saweng ka baklem nongrim klem kinu ki dau ki babiang ni pani i ya ka an ke bani adai ki Asha namar ki Asha kat ne ki tresi tom ki ma di ki cing ki sacrifice la dia nak banta ki beru henrei klem kinu ki dau ki babun ki Asha ki saweng te nak liang jong i ila kular ba inbu dak ta grievances committee kabayong ban pet halot kini ki cing saweng jong ki Asha dia kat hadu mentaru ni klem benai syapang kata ke grievances committee tip ila bu ne em nak liang ke jong i nama ba iklem ajing tip ru em ni ndai nak por nak si kat hadu mentangi dang yo beki complaints baki Asha jong ni ki saweng nak koi ke CRC PSC syakoi ke CRC PSC man ke sini yo ki complain ni ke saweng ke jong i bat kama jing dawa ke balai ke bangi bu hai kalong ba na ke benta baki Asha kinyo ya ke free treatment
ki asha ki dai ki nong trai ki barre joko kot ki ya nrai ki dai ki kumbang akran menesha khmat ki asha ki long bakloi ban sacrifice la di nak banta ka jingko jingkia jong ki babun bat ba nong shong thau ka ba maki ki don te kum ki nong trai ki barre hai jing siu ibaret ba ki yo tang ar hajat tengka lada ki don hapeng ka jingpang ka jing sitom ki mat jing e shibun kum no ba kin sumari la di dia nak liang jok union hi ngila persang ban yakran bat imadam amperin ha ka bedai bat kane ba in ai ka free treatment ya ki asha ti ha ka sian ya kendu ka benengkong bat ka sian ya kendu ka ba ar nak liang jong i ong ba ngim la bangin ai ba ro shi spa percent ya ki jing lo jing sep jong ki asha ngrei la kumno kum ba prapau percent la ne khandai pau percent ngin ai ka jing lot jong ki asha leng ba da smart card la ne MHIS kum ba ngi ti ngrei kat hadu mentang ngi klem yo kono ke jing tep nak liang jong ki hospital nak liang jong ki MHIS habang ngila keli ngi ong ki asha ki don ki asha ki jongi ki batia hospital hatu ki la ne emban claim ya kata ka khandai 4% la ni ka prapo persen kumbai health minister jongi ong ndai ke ek bangi susi bani osngau kolong bana ki hospital ki bangi keli ki ong kat hadu mentang ngi pat yo jing tip em na ka banta kan ni te nak liang ki jongi ngi sngau ban ong bat ngi kerpat hiru ya i health minister badon rom jongi ba in so bha ban pensyai ya ki asha jong kami galia state hi baro khat kuai ki badang ap ya ki jubab na i ba la ila na em ban pun ulong ya ke ba ma i la de ban ulare ki asha ha kasian ya kendu nong kong bat kesini kendu ba ar jong ki asha